ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phir e meri nongdi walang. Kini gilong ki mar ki bakong sanjong ka khubor mata ka step. Shong jingelang menteri ka sarkar India ubapet ki kampan roi na ka Gajendra Shekhawat bat ki menteri PHE jong ki sarkar jilla ba pher ka than cha teilam mingi. Samut ki menteri ka sarkar India ki bukan thop yu Hardip Singh Puri u Jyotiraditya Scindia u Kiren Rijiju bat u General Vicky Singh kira lecha ki riba marjan ba ki Ukraine ban yo wanyelam ye kinong India ki badang sakut ha kateh ke ri ka bala khitma. Her Shuki u Chief Executive Member Jongka Garo Hills Autonomous District Council u Rakesh Newar Sangma hadin ka jingeki ki seng bhalang. Hashwa ba pinya sngo ya ka khubor ka babnya sngo bhaban cha skor shwa ya ka ni ki jing penbana. Namar ka jing dan jong khanyang Omicron ha ki benta pa pher jong kri kadang long ka ba shong sier ngi ken tui phi ki par long snga baro ban long ki ba husiar bat an pendep ya ka jing IT ka ha baro arwan. Ha ka jo ka por ya rap lam me ki wei be ki nyo ki tika kan thupru ki samna lor ki ba hapreng karta khatsan ha do khat prasnem. Kalong ka badan kamban kit khia bat ya dai le de ka ba bot renti kini ki lightly ki jing patha ki ba sok ban bon. Deng phai ki mask ya paji iwe na iwe da sat bhai la ki jong ki khti ba ka dor khmat man la ka por. Na ka banta ki jing tip ki ba khambanya ki be de ba ka COVID-19 phila ban phone ki ki national helpline number not iwe ar like ndai nyo pra not sound rio but iwe not new sun. Ki nombor ajing rap ki balong kerpang na ka banta ka Meghalaya ki de kini. Iwe not pra but iwe not new not. Mentapat punya asngau ya ka khubor ka babnya. Menteri ka tanar ki kampan roi na ka Gajendra Singh Shekhawat ula penyat ya ka dorwar plun jong ki menteri sarkar jela ki bana ka tanat PHE bat ka tanat sam ha ki than nong kandong ha shatei lam mingi jong ka India. Ya ka te ka dorbar la penlong ha Guwahati menen ka singi. Ki mat ya tai ki bakong san ki long hanor ka jing menteri kam ya ka Jal Jeevan Mission bat ka Swachh Bharat Mission Gramin. Ha ka jing kren jong Shekhawat ula banjur halor ka jing pennek pensa ki tlong milim bagi projek ki pher ha po jong ka Jal Jeevan Mission. Ula kan turu ba kamdei bandan ka bakum kano ka jing syak penthut ha ka jing penbiang ya ka umdi sya ki pat ba. Samut ki menteri ka sarkar India ki bakan thop yu Hardip Singh Puri u Jyotiraditya Scindia u Kiren Rijiju ba General Vicky Singh kila leche ki ri ki ba marjan bar ka Ukraine banyarap pelat iki samla pule ki India ki badang sakut ha ka the ri ka bala ki ka thama. U Jyotiraditya Scindia ula lecha Romania bat Moldova bat u Rijiju ula lecha Slovakia. U Hardip Singh Puri lapan bet unet penbiang jingerap nari Hungary bat u Vicky Singh ula lecha Poland. Kita ki menteri sarkar ki let wat jingerap lengba kita ki ri ban yo wanyalam no ki samla puli sya kari lejong. U menteri rang badu kri Narendra Modi ula khat penlong ka jingelang ka bekergi jong ka kenhun menteri menen ka sngi haden ka jingwan jong u na ka jilla Uttar Pradesh ha ka ba kaladan ka jing keren penya halor ka jing e ka bala mi na ka thma ha Ukraine. Umudi uang ba ka sarkar kan le kat ka badawa banyak pelat ji ginong India ki ba sakut ha kategori. Shipawut ki samla puli ki ba long try na ka jala Assam bat ki ba puli ha Ukraine ki la yawan phai she India ringkat ba ki we ki parari la jong. Ki ki samla puli ki la wan ha ki lingsun ki bala penhiar ki ha Delhi bat Mumbai ong ka khubor sarkar. Ka sarkar Assam ka ong ba kala yai kran na ka por ba ka tanat ki kambar ri ka sarkar India ban penti kena ya ka jing poi suk jong ki brio ka jela ki ba sakut ha Ukraine. Ka sarkar Assam kala airu e ki nombor WhatsApp ka email address bat ka website ka ba prilat na ka mata ki tu barok ki ba sakut ha Ukraine ba kin yo wan pai suk shalayeng. Ulat ke jela Meghalaya u Satyapal Malik menen ka singi ula le jingo ya ka jakasa jong ki reunion Buddhist ha upper Lumparing Shillong. Lapdiang sngob haya ulat da u settlement officer ka Tibet u Pema Dhondup ringkat u MP ka Yundar Bartimet u Sering Dolma u barang don padeng ka jing syak penrengkang par menta. Haba ajing kiran ha ka jingelang ulat Satyapal Malik ula ong ba kadai sisa ka burom ka bakraw banyo kiw ha katika yeng ba ula pen kan mauru e ka jingwan jong Dalai Lama sya katika jo ka jaka ha usnam ar hajar khat saw ha ka ba ula ai jing mut ban bu e ka jaka ai jing hikai ka bay dei ba ka kolshor shu ulat ula pen sngaw ba ka jing thmu ka kongsan ka long ban yo ai ye ki jing hikai ki ba kodor ki ba mi na ka Nalanda University ka bala hikai shapang ka mensim snawlem ka jing jamnuat ka jing yaisha ka jing hun mensim ba ka jing iet ye ki jing thau ki ba im baro.
Kani ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong. Chief Executive Member ka Garo Hills Autonomous District Council Rakesh Newar sangma ubala syak no ba umde Garo ula hershuki no minhin ka sngi kani ka jing hershuki jing u kalong na ka daw jong ka jingbam pediang ba ka jing khi jing kiseng bhalang ka bala klang ha kaleng jong krilum Garo kinong elam jong kiseng bhalang ki la yathu ba u deputy chairman jong ka GHADC Albinius Marak unsa shimti ko CEM ubatmai Palak shispa nyau klur san paulak kli ki dawai tika banyadana ka COVID-19 na dap ai hakaling keri India tat hadu menta. Ka kubur bala penmi da katanat jong ka kot ka khia ka ong ba minnin ngi la ai tika sha palat saulak khandai po hajar ngut ki brio. Minnin ngi ki don pra hajar khat lai ngut ki brio na hagi benta ki ba pher jong kari ki bele othamai o khanyang jing pang corona. Ka jingi o jing kot jing ki brio ha ba khain ki lumlang kalong khandai po pra point san rio na ka shispa. Kan riu hajar news pa hanru pusan ngut kinong pang COVID kilayo jingkot minnin kasngi. Hameghalaya sa ngut kibriu kilayo thamai uknyang corona minnin kasngi bat haga jo kapor arfu arngut ki weipat kilayo kilalat no khanyang jingpang. Ki active cases hameghalaya mantakidan chispa nyau pu prangut. Menteri Rang Bado Keri Narendra Modi un ai jingkiran ha ka webinar halor ka mangtingka na ka benta ka jingpen khlanya ki jing start ka juk menta ka banlong ha ka artarik ulber ya kani ka webinar an penya dak office trekam jong principal scientific advisor ringkat bat ki tanat science ki ba pher jong ka sarkar India kani ka long kom shibenta na ki jing persang jong ka sarkar ban penlong dak ki webinar khnang man pentikena ya ka jinga bet ka tre ka kata ya ki jingpen bana bala penmi dak ka sarkar ha ka dorbar mangtingka mata usnem Haki webinar kinong shimenta kin kintup iki officer rangba na kita nak kipa pher jong sarkar ki start shempang pakum juru kinong penyat karkhana. Menteri Rangba ka Meghalaya konat ki sangma minhin kasngi ula bo ya mau nong rim ying Reverend Father Joseph Pakyaralo annex building jong St Anthony's College Shillong. Hashwa jong kani provincial jong Shillong province u Father Paul O Lincoln ubo jing duai na kabenta ka jing shna ya kani ka yeng puli bat penkut da ka jing khu ya u mau nong rim yeng habakran ha kani ka jing bu mau nong rim yeng menteri rang ba ula kular ban ashiklur tingka na ka liang jong sarkar jela kom ka jing sedang ban penur long ya kani ka jing thu u konat ke sangma ula kular ru bo un persang manon ra saki we pat ki scheme na kita na katanat jong sarkar pedeng Manla uslam na jura khie ka science day ha ka arpu pratrik rumpang ban kan mau burom ya ka jing shem ya ka raman effect ka jing thmu ka bokong san ka long man priang ya ka khubor jong ka jing long kerpang jong ka science ha ka jing im jongi ka baman la ka sngi dei ka bakom kani ka sngi bo start science ka India na ka tanat physics u CV raman ula pen menapat ba ya ka raman effect ha ka ba ula ya pediang ru ya ka Nobel Prize na ka benta kani ha usnem khak ndai spotlight ho kabat pedeng jong ka National Science Day kadai ka jing pendan kam ya ka science but technology na ka benta ka jing khlan ha ka lawai Menteri Rang Bado Keri Narendra Modi ha ka kerwa khubor jong ula kentu ya baro kilong yang longsem ban persangkat bala ban penrong ya kerukom perkat sayan ha ki khon ki kti ki jong ki Ka National Handloom Development Corporation Limited apo ka jing khmi jong ka tanat textile ka sarkar India minnin ka si kala penlong ya ka seminar halor ka phang ka jing pen priang ya ki scheme ba pher jong ka sarkar ban penroye ka kam Thanjan ha ka than shatay lammingi ya ka te ka seminar la penlong ha kumligao jong ka South Garo Hills District ha Meghalaya la play ka program da un ripenda coach MDC barim jong ka Garo Hills Autonomous District Council ka tugani ka khubor ka lakot bat kalawan shpi na ka All India Radio Shillong sngob haman apat mata sai ka program ka banbot